di banuan. Tinyo ya kata ka jingkermen lah ka kam ka jam lah ka yo ka kot bat ki babun KK ki jinge kendo ha ka jingen. The voice of the people party ka tap daga mensim ka wasokya. Denmark kata ka daw ni seng ye ka party ni bu ya kata ka nongrim ka jingi halo ka sinshar ka kharar ka bakhoi. Ni teporo badai ta ka hot ka bala ban kentiu ya ka jat benriu. Wengno ya ka hot ni numpai shano kum ka jat benriu. Kan nongrim ka jingi kalong lehok ngin trehok bat da kata ka jingi ka jingi ha ka sinshar ka kharar ka bakhoi. Bat ka jing pen scamru ya ka jing long try ka jingi ya ka ni ka ri ka bangi ge. Ye tawa naga sarkar bangingaw na upat pa o ala jangi bangindo naga sarkar nyen dawa naga sarkar India ya kata ka artikel ka balais pa nyo puwe kinaga kila yo ya kata ka artikel lais pa nyo puwe a kimizo kila yo ya kata ka artikel lais pa nyo puwe ji kaya gani ka artikel lais pa nyo puwe kadai ka sti ka bayadayangi naki anjo ka sarkar India. Kian jaga sarkar India kinamla bantrikam Hanagalan Badan Mizoram Habai tengko bat kajing penyak ya ke emlang salang lani kene kajing syakri blay kajongki. Kian jaga sarkar India kinamla ban muslia habni baga bishar ka khadar ka kum ka temrai jogi naga ba kimizo nirung idande ka bishar ka khadar temrai ka jo khasi. Ka bishar ka khadar jo khasi ka khambha bani ka bishar ka khadar jong une urithor lani unong India ni habangi bishar khasi nalu kupor hita kulong kuma ukhot iki arliang mamla uwat ka el ka daw ka pelong bagan mi ka ta jinga kaja o ulot ulaw kita ki sok kerdot kita ki jinge upinya sok upinya be kia bhabyang lagalong sieng sisem lani marjan marpa kawan biang ka jinga bha kawan biang ka jingi da kata karukam bishar khadar kabat temrai ka jo khasi ndrai shanu menta kata kaja nanta ka jingong trai ka khndo ka siap bagi marpo khndo hangi menta tang bangin siap maradu be marat le sigar ni nocho namar kala trikam ka an jaba sarkar India ki naga hadu menta gedang bam do marat namar ki an jaba sarkar India kemla ban trikam namar ka be marat ka diga kolshor jong ki naga ka be marat ni ka sigar ka dairu ka kolshor jong ki khasi ki shaili sigar haki por menshan re menta tanglap babam do marat tanglap kareng stay langap hakaan baru kian juga sarkar India ki trikam bara bang ong kumtang ngamut bangi suset pathar ya ki merat kat bayo kadon kapor ki longshwa man shwaji ki detet kapor ayuban li sigar ha kapor pag merat kapon ka khakim julet bakata ka juja keleng ki jat benri kitit ki merat sigui ki jaga ki nang bon ki nang jelai niang ni pat kat sababai kau ki petap jong kiwi ki jaga kirban wala desa ban pomdi ndre hangi ni bagi kau ki petap bon ki selen namar boleh ka sarkar kam shimale ka kum ka jinges nu tholang baru pai ba long song snong la sukhang da por naga tarao haba khang da por ke pai baru ule dusman habari utang dusman upam dusman kado umyo habari haba pau ban siap dusman uthe adubam nidolot kada kada wa mata kimrat kim don shu agariji kalau long tang de jinga khpot ka jinga dusman jogi dong song sunang namar balai lesi kala mi na jing dom ga jing pitar ko ki pai ba ladangin jinglayo ega sarkar kabadan ni ga jing kri kada bu da ka po da di kendon di babiang om da gi jingkang ndai di kendon da ga jing pen soto banginge de nong song snong ru kin snoto ya ka ai ka bakide banle bari ka ai ka bakim dei banle nila ban pen ben biang gi klau nila ban pen ko biang gi wa na nila snoto ba kadon kami ni ban sumari ki tolong kadon kami ni bangin sumari ki tinggi si kadon kami ni bangin penne iki doom kadon kami ni ban penne iki mrak nawar kadon kami ni imlang kide ki jingpau go joble
Tengok Voice of the People Party kadani gurkan perkhat ka bajamai lari ki patba ki ala yengi bangindon hagapor ni laong ni ki patba lari ki patba ki ala ni ko banwan ra ya kata ka an ka baklan nor lingba kata ka an ngin thau an hi mangi ka banya hap ka kum gur kom im ka kum gur kom perkhat ka jumi